Ban penkrea nakabanta ka Plie ya ka Parish Thymmai ka Rangbihbih Pomlakrai ha kasni sajan ka arphwe tarik mentau benai kalayo ban Plie pat ba ya artri ki Surok Thymmai ki ban penpoi shiyeng mani mat kumju sha ki jaka jong ki sister ki badon marjan hangtei hi laban kedau hangne ba ya ka Parish Thymmai ha kani ka than en Plie pat ba ha kasni uble ka arphu ar tarik mentau benai mat kumta ka jingyo ban Plie ya kini ki jingtei kelapen kemen hadu kata-kata ya ki pai dengan yakini ki Surok pat kumju ya kaja ka syong pat ba kabala shna ba la Plie pat ba adu MLA bat MDC barim kanongkram ba lambor malngyang harengkat kejinga dan lang UMLA kamelim ba arwi lengdo Reverend Father Tobias kharap kanta ba Reverend Father Janisimus nongneng kirang ba balang kiri orang ba bat ki pai dengan kini ki kampen roy ki bala Plie pat ba ha kini ka sngi ki bala kot chaka ar klur tam kidei ki ba uba lambor ula penyo na ka skim jong menteri rang ba ka jela bat kumju ru leng ba ka tenat PWD leng ba usembut menteri rang ba ka jela ba prestun tensong